sen pat ni pedang sobhai pi ki hap ki bedet baro shakan ga program jonga Good News TV ya ka bangin yo sngo ya ka jinge thok khana ka ga sngi ka de ga jinge thok khana ka ba sngo tanat bha ka bangaru ngala sngo tanat bha hapor bang puli ya ka ni bat la pen shong nong rem ya ka ga jinge thok khana na ka ga Bible ya ka bangi la ban sham na ka gospel ka jong Marcos ka nong ka ba khat ar ka de khat ka ba ar khondai hado ka ba lai phuwe ka ba ongkum ni men ya utrai ba ublay jong me da ka do no jong me baro bat da ka mensiam jong me baro bat da ka jingmot jong me baro bat da ka bor jong me baro kani ken ka hukum ka bakong san ka ba aru kalong kani men ya upara marjan jong me kumba yelade bara kani ga sngi nganam kran lot shapang kani ga Bible verse hendengan kran tang ya to ka ba ar ka ba ong men ya upara marjan jong me kumba yalade bat ka kerteng jong ne jing thok khana ka de nga yanga lani da phareng ka ong I love me ka de ke jing thok khana shapang iwe khana I ba kerteng I rubina ini rubina kumba phi I hang to idei khna I ba kamen bha idei khna I bas ngot nat bha banyo ki parlok shibun idei bas nat bha banyo banyela kai bat ki be pat ki parlok kum bas ngot nat hi ma phi ki khna baro ma bat la ong ba I rubina I puli ha ko be ka school ya ka ba I la bun bha ki parlok hang ta tetang ba namar ba I papa jong idei baterai idei shipai baterai ti sha transfer no kan ko be ke jaka kumta ihab ban let no sha ko wi pat ka jaka kumta ihab ban kaliang no ka school ko jong bat im yo kan do shu itu parlok ki barem kumta kan ni kala pen smo si khindia di ange scam phiru fin smo thu hi kum no ka long la da fi do no ki parlok ki jong phi la da fi mi yo shu ban ye kan do mo ye ki to ki parlok ki ba fi sha ye bha te kum chu ro I rubina manta la poi sha yeng ga bathamai bat la ila sei to ki tiar ki tar baro number ba ki la ya poi menta ka sngi ha kan ga jaka ka bathamai but anda bila dap ban sei ki tiar ki tar ki jong la wan ra ki school bag la wan ra ki to ki water bottle ki jong la wan ra ki to ki kot ki jong baro ila perkhat hadin bila dap sei ong shu ngan lej no ngan lej wat perlok no namar bele yong namang ngamla ban immo klam ki perlong bat kat bai dang mare kumta ban let shabar lakan mau bat ila miss bhai kita ki perlok ki jong kita ki perlok jong ikan mau ba ki le birthday lang kan men sham snam ani ki yasngut nat ban ye enjoy lang ta birthday ki at yo tau cake bat ki rai happy birthday bat perlok jong ikerteng inina iraj bat isom bat mentap dia yo kendo shu yaki les ngosi te tangbai la perkhat hakan ga jaka ka bathamai ru ngan se yo hi banye kendo yaki perlok ki bathamai kumta anda bila poi shabar ile kendo ibe khna red ikhna kan the kumta ila let mare shi ong hai ngakerteng I rubina pipat fikir tengkum no ngaku ban long perlok ban pi ngastenat bah bangan lek kai ki jing lek kai ban ngala ruban kieu halor ding ita ikan napan ila shusngap bat ila shupet I rubina bat sa shipor ibat itu jing lek kai pokti ipen hap sendan itu jing lek kai bat I kedau I rubina I rekie bat I linyar bat I kerkat ong ani ngat ngam ko long perlok rabat pi itu balong hang tu apa shalang mat jong pi mo balong snyu kum tu balong reben kum tu mo ngai ima ye pi am kwa ra balong perlok bat pi rubina mas snyu sngo kum ta la sngo si bat ila perkhat beli ong kum ta yanga rubina bhai kini kin yo mat ki jong yong beli ban kran kum ta shapang kin yo mat ki jong yong hapo men sim jong lo jong ken bat yong ngaling shi sngo tenat ban bu ri yekin ki nyang nyo ki kat pela sana yong ko tenat ban bu ri hang ni number beli ilong imaginative hai ni rubina shi perkhat bun jat mo yong ngasngo si ken bi kran yang ash kum ta shapang kin yo mat ki jong tetang ba anda bila perkat bah penki ka terpeng ki jong mi no nang tai yong shu nga trai ini emde re bangan benlong perlok jong ngan let no ban wat ki perlong ki baki bala ban nong kain yang ki bala ban num kran yang ban num jat yang ama
Ti kum tai la let nyok syak ta jaka ba kita ki kena hang ta ki lek kai cricket. Bat hang tai ila la pertakan yaki yong ha nga kerteng Rubina ngalong ni ambang lek kai cricket bat pi namang ngas ngutan haban lek kai cricket ma nganang man lek bowling bat ngatriam haban lek fielding ru kan ti bar khoi ki lepet ye bat utu captain jong ketika cricket team lawan ken syakman uyu Rubina bideng yet khaman bat uang kumno ushi law itu yet khamat jong bat uang da kanu ka khamat pin pet ya ka ball pin pet dia ka tu ka khamat ne da ka tu ka khamat ne ukdo nang tapak se yet khamat ken uang pin pet dikini ne bot uang pidan saw tili ki khamat da kanu ka khamat pin pet ya ka ball mas ong kum ta Rubina la kan dit la long shock ti la sngo si biang ta yong what's wrong with my glasses yong namar bele yong kini ki yet khamat ki jonga ki rap yanga bangan pensu ternia ye me ye jonga lai de dan kam bansu jing su nga sya rap manga namar bangan deng yet khamat tingala ban yu nang tapat dan kam ban wat tela ni i pet dog jonga kan beketeng irani tingala ban yu bah di kini ki yet khamat ki jonga beli kini ki kwa ban kren i ong hamen sim jong la jong kan yong beli kini ki kwa ban ya kren syapang kini ke yet khamat ke jonga ila snusi hi hang ta namar ba kren syapang ka physical feature ke jong ima kum ta ila shrug na ka shoulder jong i hang ta yong la le gymnastic no hang tu ba di yong ba ngatrai kini kinde ra ki parlok ke jonga shu ngandi wan no di ki parlok ki bala bandong kain yanga kum tai la let bat ila po ya kata jaka badan ki swing ya ka baki ki kalong kum ka kenjapak tambau dan we telai ila swing hang ta ken Rubina yong ya ki arngot ki kena ki badan hang ta yong ha nga kerteng Rubina yong along man lek kai bat pi ti kita pada ki ong ki le pet sai i pad yong tong ngi lek ngi pet menu ba khamla ban swing jingai khamla mangan ne khamla ma fine ngi yo ban lek kai lang aku ban dan perlok ki pat masin pet ye kia pen kiar ki ben ye bat ki ongim kwa ra man lek kai bat pi jirong kat u giraf nim kwa pet kitu ki kijat ki jong pi ki bajrong kat u giraf mas ongom tai la sngo si kendian te tang bai ong ngati nga ye kini ki kijat jonga ki bajrong yong hoot ki long ki bajrong bong keneng gom ni tang ba da kini ki kijat ngalaban ya rab ye imiao jonga di sakut cha te se jong ding badi ong la danga sakut ka kot kudi jonga ro ngala ban ki wud dikini ki kijat ki bajrong ki jonga takada ngam sngo la da bangadon kini ki kijat ki bajrong ro tentang bakat ba Rubina ilong positif ya kita ki kadur kadar ke jong kat no ila sngosi ya kita ki jingkren ki jong kita ki kena kata ka jaka ka bethamai kum tai la kham sngosi bat kata ka poi la lang umat ken la sngosi bat ikin mau ya inina Iraj bat isom kita perlu ki barem ki jong yong ani de ki don maki te kat no ken pen kemen yang kat no ken ya yo ban ya lek kai bat ngamo kum tai la perkhat yong to man ta thrai mana ya la sho ban yo ki perlu kum inina Iraj bat isom kum tai la let ban shong na we mau inamal kum mga ong femina Rubina ilong balong imaginative baham iba perkhat bahai besut dat bah ban lek kai merwe kum tai yong to ngan shong no hau ni mau ngan perkhat ya le dia bang ada usim bang shong hakaket bat ang ibat yo tu uding yong ngan bat yo new septa mau tu basya ibat kisim ngan shong ni ngan perkhat ya jong bang ada usim bat kat bai nang shong hang tamarwe kensan iwan ni we kena shinjang yong hi my name is Alex yong Alex ngatrai ila pena do mena Rubina bat yong hatung long man lek kai bat pi nganang man dro nganang man tho nang tangan nang ro ban lek kai ki jing lek kai kum cricket bat kiwe ru ma fi pat fi so tanat ban lek kai yo mas ong kum ta Rubina ila snok men hado wow namar bele ila yo parlok bat hang ta bro arngut ki snok tanat ban lek kai badminton bat kum ta ki lek kai badminton lang kum ta ini Rubina mentai la ban yo iperlong ya ka bai la ban khot jong ibalong kai ni bam chat chi na kan ga jinge thuk khana ngi ba Rubina ilanang ban yelade ilanang ban pedang yelade pada pedang shibun ki jing kren ben ki jong ki para khana ya ka dur kadar ke jong pen ban ilanang ban accept yelade bat kum ta
kane ka jinglong ka jong I ka pen I shisha be la nang ban e de jong bat I klam judge e le de is no sarong ye ka physical feature ka jong I bat kumta ilas isayo iti parlok jong I ye ka ba ila ban khat shisha I parlok jong I mbaro khat ki brio ki bangila ban ye long parlong henry ngila ban shuya hai ba ye ki henry ki parlok ki ba jan ki jong I ki de kita ki parlok ki ba pedang ngi kumangilong hakatayo ka babun ngin sayo ban ye kren chapang ban it iki para marjan ke jangi bat ngin sayo I ba kumno habangila nang ban it shisha ilade ngin sanang ru ban it shisha ye ki para marjan ke jangi angin scam ba fisno tanat ngi jingi thuk khana man takasni bat kanong ka jing hikai yangi kalong ka jing hikai yanga bat kalong ka jing hikai pi baro khat ki hep ki baret angin scam blun kurkhui pi baro na ka banta ka buram ka jong play amen.